Kani kalong ka jing thu khubor ka pasngusi na kathan shilong halor ka jing di drok ka banangjur. Uwe usamla puli kelas 10 na ka shnong umpling uladu no yala ka jong ka jing im laong badai na ka jing dok drok ka bala palat put. Kani ka jing jia kala pen kendit bat pen sngusi ya ka im lang sa lang kham tam ya ki long ying long sem bat ya ki nong hikai. Ha ka wei pat ka jing jia ka pasngu shir khei wei ubriu ba ar pasneu o ba ar penyo snem karta ula khang yala di hapo ka wei ka toilet ha ka hospital bat ulayap no la suba ru badai na ka jing di drok. Kini ki artali ki jingjia ki lapen pau ya ka jingma ka bakrau jong ka jing di drok ha ka jella bat ka jingyo jing tip ka peni bakani ka jing e ka dang kiu stet hapdeng ki samla bat ki rang ba. Ki bor sorkar bat ki bor shnong ki dang shim khia banwat ya kilat jingera bat jingerap henry ki pat pa ki lapen pau pa ka jingya lang kalong ka badon kam ha bante lakam ya kani ka jing e. Ha ka jing sniu ka bajiliu ka jella ka dang kerpat ba ki samla kinjit ya ka jing im bat ba ka imlang ka salang kan yeng lang ban pendu ya kani ka jing e ka babam du ya ka Mynsiem briu.